Ki jingshisha. Ki ong jingduk ka dei ka daw kaba khanglad ka ïing ngi. Kumno ngin poi sha kliar ka thong kam plie ka lad ka lynti. Kaba ngi kwah ban leh kam long ka shu sahkut tang ha ngi. Lada ngi wad ïa ka daw tynrai baroh ka dei na ka jingbishni bad jinglorni. Ba la khleh lang bad ka jingibeiñ. Nga la ngiah ba sngap ïa ki khana na shyntur jong ki bseiñ. Ban ïoh lorni ban ïoh bishni ïa la ka por kim kheiñ. Tang lap khyndiat ïa jingbakla jong ngi ki la kloi ban pynrem. Kumno phi kwah ïa ka jingbha haba phi dang tang ban beiñ. Ka jingpihuiñ ka jingisih ka la poi shai hi tyngkreiñ. Phi mut bym duh ïa la ka ri la kum kito ki khun jynreiñ. La jack phi la kynthoh sa pat ka jingkren beiñ. Da kynmaw U Blei na jong ïa jingbakla jong ngi u kheiñ lai sngap ïa jingkynnoh ki briew wat ïa ki ktien ki ban pynrem. To ïa ha ka lynti la jong da mynsiem kaba shitrhem. Lada jingeh ha ngi kan wan hangta ngin ïeng skhem. To ïa ha ka jingshai U Blei khnang ba u ksuid un phet rem. Nga sngewthuh kumno ka long lada phi duh jingkyrmen. Ba kumno ka ktah ïa ka jingmut lada don kiba beiñ. Hynrei ïa jur shaphrang ai ba jingmut jong phi kan ïai rhem. Ka jingisih ka jingibeiñ ka sa jah rngai kum ka tdem. Lada jingjop ka don ha mynsiem jong phi wat ju kloi ban pyndem. Phi lah ban long kaba phi kwah lada jingmut ngin ka skhem. Hapdeng ka jingïaleh teng teng ngi hap ban mad ïa ka jingrem. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi hep wat duh jingkyrmen. To hun ïa kaba phi ïoh phi don ïa la mynsiem to pynkmen. U khun shynrang i mei nga dei ïa la ka sap ka ngin sei. Wat la jingkhang ka la ka pyrkhing da ka bor ka ngin sei. Haba mynsiem ka thrang ngan jan shaphrang ngan ym sngap ïa kiwei. Ki ban pynrem ki ban pyndem ïa mynsiem jong nga ba ngan ym sa leh da shisha. Shaniah U Blei ba jingshah jong u ba ngan ym sa kma. Nga kynmaw ki por la leit ki por ba mynshuwa. Jingsniew baroh ki la sdang ban shong ha jingim jong nga. Ki kam mawria ki kam thala ki la mut bym duh longriang jong nga. Jingsniew Hello, hello, hello. Attack, ïohsngew ne em, ïohsngew ka sur? Ïohsngew ne em ka sur, batai lang nga, namar nga dang shu set up thymmai mynne. Konok, welcome to the stream. Isho Mobile Hakai, welcome to the stream. Hi, Kong, after long time. How are you? I'm fine, thank you. Danger, hi. Aditya, welcome to my stream. Bashai Nongrum, hi. Kiss, glad to see you back. Yeah, I'm back. How are you? My Dream Gaming. Oh, I'm fine, thank you. Um sngew re, sngew tang ba low ka voice. Okay, so ap mynta ngan pynheh mo. Welcome to my stream. Bashai Nongrum, hi. Ha nga te nga sngew ba ka la heh phi. Attack, ka long kumno ka voice, ap ngan call ïa Attack mynta mo. Low palat ka sound jong ka game ne jong ka voice? Batai, batai. Ka low ka sound jong ka game ne jong ka voice, ap mo. Phin hap ban ap mynta, ngan pynheh ka sound jong ka voice khyndiat. Te nangta share tu ka sound jong ka voice. Ap mo khyndiat, ngan pynheh ka sound jong ka voice. Only little bit. Wait, okay? Only little bit, only little bit, only little bit. Wait. Recording. Okay, properties and level. Okay. La sngew mynta? La ïohsngew ne em mynta? Check, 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 check. Check, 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 check. To check mynta kan? Shi tu Attack tu mo. Bot noob. It's glad to see you back. Yeah, I'm back. How are you? My Dream Gaming. Oh, I'm fine. Ïohsngew ka sur lade leh nga. Medium ai hai. La biang hi katu, nga tharai nga la ai kham heh hynnin. La ïohsngew. Shu stream kai, nga leh da u noob account. Don't underestimate me. Nga shu ayu te. Incoming call from ATHEXFF identified by. Oi Ed. Oi Fa. Ala biang, ka voice ka long do hai, ka rit eh ne. Check check mynta nga la pynheh. Check pa khi. Okay ta. Okay, mynta em nga shu stream kai khyndiat namar ba nga mut ban shu check tang ka long kumno ka notification ka poi ne kam poi namar nga la leh utu u stream ki sa uwei em. Te sa kawei ruh nga shu check namar ba nga dang shu shna ka u OBS nga dang shu download mynta, ta ka dang nga shu check. May I come online for a game? Yes, of course, but not now. Now too, I'm not playing. I will play after some time. W2K, yo, yo, TCLFF, hi, welcome to my stream. Face reveal, sa reveal la 14 tarik mo, mano ban wan 14 tarik. Ïohsngew hi tang ba ka lu em nga la pynheh mynta ka long kumno. Biang pa ban. Attack mo nga ngam tip shuh te ei namar ba mynta kane por ba nga set up ïa ka stream em nga ai normal em mynta pat ngam tip shuh te nga la pynheh yndiat hynrei. Te nga shu kulmar khlieh. Shu ei wan nga sngew ki ong don tournament hapoh Polytechnic ym dei da. What's up? Kumno Phulong? Nga biang, nga biang, nga biang. Stream kai tang shipang mo. Tang shu ïoh kylli how are you? Hi ha ha ha. Kumno phi ïa long? Te shibit da miet te nga la stream da utu real account mo. Shibit da miet ngin ïa lehkai noh da ka, ngin ïa push noh with CSR. Yeah. Tonight, okay? Tonight we will play CSR. And one more thing I forget to tell you, nga klet ban ïathuh ïa phi, nga mut ban pynleh tournament, phi ïa kwah join ne, phim ïa kwah join ne, ngam tip, ngan sa ai ka notification ïa phi. Te sa peit hapoh, ïa ruh ngan sa post shibit da miet ne, lashai mynstep kumta hi, ngan sa post hapoh ka communication post. Community post, I mean to say communication. Okay, let's complete 12,000 like. Mo, or 12,000, ai, ta ka khlieh shu ka kam tri kam shu. Let's complete 12,000 subscriber this week mo. Chalo, nga la wan join. Haha. Bashai Nongrum, welcome to my stream. Shaei phi jah kong la slem, dei ba nga shift PG te ta ka daw. Te nga khlem pat leh wifi connection, nga dang shu sdang mynnin hi, mynnin i wan teh bad ba attack. Bad attack nu bra bot. Phi leh instant em Dora, hooid nga leh tang ba mynta te nga khlem log in. I will create, I mean, I will recover the Insta account tonight, so I'll see you there, okay? Ka long kumno ka stream quality, ka clear ne em? Nga kwah ban kylli phi ka stream quality. How about the stream quality? Tell me, how about the stream quality, whether it's good or not? Ka long kumno, ka shai ne kam shai ka stream quality? Peit mo, da ka shai, da kam shai sa ong nga mo, tip top, okay. You remember me? Yes, of course, the God. I remember you, but I can't remember that much because I have a short memory. Yes, clear bha kata tang 144 jong nga, i Bashai ong ka jngut. Ni i pat ong ka clear bha. Te ïa ndu ngan ngeit kein, ap ngan check da lade mo. Let me check by myself. I give quality as 480. Nga la ai haduh 10,000 re ka ïu. Kbps tang ba ngam tip re kan long kumno. You came on my live for 1 vs 1 and defeat me. Huh? Really? Did I? I forget. I didn't remember. I'm really sorry. It's been a long time, I think so. I didn't remember anything. By the way, how was your channel, the God? How was your channel? I haven't visit any one channel in this past 3 months. Biang phi, ym ler net nga tharai. Oh, phi don sha jaka bym long net tharai mo. Tang shipang mo, katno ka la ïaid ka stream, katno minit. Ngam tip hi re ka la ïaid katno minit ka stream. Nga ruh kwah rung guild bad phi, phah leh guild test lang se, ani mynta ym don player shuh re hapoh guild. 4K now, 5K this month, easy. Okay, congratulations. Congratulations for that mo. Congratulations. Then, tang khyndiat ïa, what about you? Break from YT. Actually, I thought that I'm gonna quit, but some, not some, most of my supporters, they are inboxing me and they said, "Come back," and I said, "Okay," but after some time, I see so many haters also, they are comments, "Oh, noob, like this, like that, come again, like this, like that, we want to challenge you." That's why I'm reborn again. So I came back for supporters and for haters also. Welcome back, Dora, ma nga i Biri Chikhop. Oh, Biri, Biri Chikhop. Biri Chikhop. Katno, katno ïa ka la poi le. Ki ong mynta hana tang 6 kynta mo, ka ai ban lehkai shisngi. Dei no ym dei ne. Ngam tip re nangno ban check, phi lah ban hikai nga, nangne tharai, nangno ne. Na ei ban check ta ka ïu. Katno kynta, ha ei nga la dep lehkai katno kynta, ngam tip re ban check, hikai lang se, nga dang shu sdang online te. Ngam tip shuh re. 1K, no bot, no bot, ïathuh ei hangno ngan check. Batai lang ïa nga kumno. Nga paralol u, paralok, mut ong paralol, phi ong nga paralok u Mobile ha kai u, nice. Nga ruh kwah leh test lang phi Dora mynta, like right now. Like right now. Mynta te ngim pat leh re, ngin sa leh after some time mo, mano to ba invite. Hello Dora. हाँ। Custom खेलना है? Not now. I just stream just to welcome my fans again. Actually, I offline more than 3 months now. That's why. I just wanna check my stream. Only my stream quality, my stream setup. How is it? I will stream evening time, and that time we will play custom. Okay? Okay. 2v2 खेलते हैं? Not now. Not now. Okay? Not now. Not now. In evening we play, okay? Okay, evening. Yes, yes. Tang ma da sdang online la shah khot lehkai room, tang practice ym pat ïoh practice, tang training ym pat ïoh training, la shah khot lehkai room, te hai hai. Mut pynbam zero tharai. Ngin ïa pyndap noh 12,000 mynta taïew. Te mynta sngi ïew, mynta dei sngi Tuesday nga tharai dei. Hooid. Te ngin ïa pyndap noh mynta ka taïew 12,000. Te next week sa pyrshang noh ban register ka tournament. Te ka prize kan dei tharai katno, ba nyngkong nga la klet te phi. Ba nyngkong ka prize ka dei katno mynta. Namar ngi hap kheiñ bad ka pai custom ruh, nga namar ïohi em ngam don card custom ei ei da. Ta ka daw ka custom hap shu thied beit 100 tyngka kawei, kan lut haduh jing 35 tylli custom, 3,500 tang ka pai custom, la thias beit kong Dora. Mano ban ai custom free? Ai noh shiteng dor kein, ïa byndi 100 te dei noh 50. Okay, okay. Where are we? Don't underestimate me. This account is horrible. I'm gonna log it out. I'm coming with my real account, okay? I'm coming with my real account. Habibi, welcome to Meghalaya. I'm the leader of the pack. La slem ha. Ma nga thied na nga 50 kawei, Dustin YT. To sa inbox ïa nga mo Dustin. Sa inbox ïa nga mo Dustin. Dora, add friend noh ïa nga, okay, to sa ai kyrteng jong phi. Ai ID jong phi, ngan add mynta ba ngi dang shongkai kumne. Yeah, give me your ID, I will invite you now. Okay, to phi don ne em number jong nga? Bah Dustin, phi don number? Inbox hapoh, aïu mo, hapoh WhatsApp, nai re hapoh Instagram, namar Instagram te ngam da kham sngewtynnat re ban peit. Ta ka sawa leh kata ka voice nga dei, nga pynheh, nga kwah ban test ka voice ka long kumno, te mano ka sawa bha. Itu mynne ong kam sngew re ka voice, nga pat ka sawa bha. By the way, nga kwah ban kylli ïa phi ka long kumno ka streaming intro, nga la ai re jingrwai Khasi mynta, ka streaming intro kham style jong Bah Khraw Pyrkhat mo ka jingrwai. Phong da ka season 2 phi kham khaiñ, ngam don re season 2, mynha kane por ba ka mih ngam don pisa re ban thied ta ka daw. Te da kane hi ka favorite dress jong nga. I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack. Tang kito hi, kane hi ka favorite dress jong nga, ka bundle ngam da bun phi. Kumno, mynsngi ruh ïa bun views mo. Jingshisha nga nang mut ki ïa leit bylla, ki ïa leit trei, ki ïa leit office, ki ïa leit lum, ki ïa leit hot ding, ki ïa leit tih maw. Te mano ki nong views ki don hi mynsngi ruh. Kumno kumta. Nga tam ta sngi kham leit jingleit phi, nga shong ha ïing. Nga set up ïa ka stream namar nga mut ban ïoh. Te une ba phi buh ha description, em number WhatsApp jong phi, u don sa hapoh description. Um dei shuh uto nga tharai. Oh, hooid uto u, hooid, hooid u dei. Hooid, hooid u dei uto ba kut 24. Uto ba kut 24 mo, uto WhatsApp number um dei shuh re, uto ba kut 64. U dei ba kut 24. Mo, uto 64 nga la pynduh, la ïoh makhar tharai kata. Te u dei uto 24. Dei uto ba kut 24 mo number. Hooid. Uto 81189525. Da phi mut shisha kein, da phi mut kai te nai re namar ba kulmar khlieh. Ngi ruh ngi dang ap ïa phi kein, ni sngewskuiñ ha ini Bah Danger. Slap te phi mynta. Shano phi sah, Pynshai Official, ka slap shane pat, ap na peit nga mo, shi khang ïa ka slap. Slap re ka shu dum shane. Kam slap re ka shu dum. Shim to ID nga, okay. ID jong i Bah. Aïu ini, i Bah Biri Chikhop dei. Okay, wait. 1436. 1436. Ha itu la ja. 3673. 5 not. Dei to. Oh, ba me ban shim tu nga la add mo. Anyway, welcome back Dora, shaei ja la slem nga don. Nga don hi tang ba nga dang nga la ithuh ka daw. Pynshai Official, oh, phi sah sha Bhoi, ka slap sah sha Bhoi. Sha Bhoi te a jingsha ka jingmutdur jong nga nga nang mut ka shit sngi bha, ka shit bha. Phi ong ka slap nga khlem tip ra. Tip nga khlem ïoh contact i pa ïeit mynta ka sngi tip ka slap ne ka rang sha thi sha shnong ruh ngam tip ra. Hola. Meban. Hello, Dora. Oi. No phi long. Nga long kumne hi, kumba ju long. Khlem ju lehkai shuh la slem. Ba ban ka jingduk te Meban da ka daw hap bylla bai wifi shuwa. Ni thok le. Em phi, ngam don, ngam don shane bun ba nga leit sha shnong. Te kham bun, kham bun hi sha shnong phi. GT Naruto Gaming, hi, thank you. Thank you so much for your super chat. I'm gonna check your ID now. Wait, okay? Mynnin ong u Mobile Lakai la online biang Dora nga ong. U ong la kai custom u bad u phi lok ne. Mynnin te nga shu, aïu phi, nga shu install mynnin te nga reset ïa ka PC. Mynnin namar la slem ngam ju play PC shuh, em nga ni ka like huri hura sa kaba rit GB te mo. Te nga dang aïu mynnin ka shim por haduh 3 kynta tang ban aïu tang ban update ïa katu ruh ni la kulmar khlieh sha sha. GT Naruto, GTF Army. Okay, I'm gonna check your ID now. Okay, wait. Jai Shri Ram, 20 like, 20K like completed. Okay. Oh, complete karo. I thought completed. 71 level. Oh my God. OMG. You're an active player, I think so. CS, you are in 40 stars. Okay. I'm gonna check in detail. Balei, balei phi ong? Lano phin pynleh guild test. Ah, lashai ne la shisngi ne kumta hi. Shibit la miet te ngin leh shuwa da CSR phi namar nga kwah pynkiew khyndiat. Te namar ka rank ruh ngam pat push nga dang shu online mynta hi te. La mynnin miet, mynnin miet khyndiat nga online. Ïathuh hi. Oh my God, nice ID. 17,774 likes, like seriously. You are a custom player or you are a CS player? I think so you are a Free Fire player because all your, what to say, all the types of game you, I mean all the types of, what to say, how can they call these things? How did they call these things? How did they call these? I'm so noob nowadays, I didn't get it. Okay. Hey Dora, ngi pala left nang git te la kut em, em lei lei da namar ïa lade ruh nga khlem active da, da phi ïu ruh da phi phet ruh em lei lei da. I do understand. Dora. Oi, oi. Sa pynleh noh da shai leh da kham bun hi ki ba kwah. Okay. GT Naruto Gaming, check my guild. Okay. Where is your ID again? You haven't accept my friend request. I have to check again. Ap mo ba aïu me ban ap khyndiat mo ito ba karen ngan check kane ka guild jong une uwei bhai. 1613. Hap thoh biang leh utu. 9042, 9042. To ïoh leh live ka long ïoh me em ne te ko chi wan bai game. GTF Army, di GTF Army ngam tip re tang ni GTF Army di u ai. Oh, jong graduate, graduate FF. Ore baba. Udah original eh ni graduate FF. My God, that's why na your profile is very cool. You are in his guild too. That's why your profile is very cool, very nice. I think so your gameplay also it's OP. Okay, nice. By the way, you accept my friend request. Okay. Eh, la jah lut te leh aïu. Wan ker ki ïu ki dos na poh friend. Where are you from? I am from Meghalaya. Ah, dei wan ker ne ne. Danger sa add friend ïa nga phi, okay. Hoi, dei wan ker shu kmo. Ban num bot sam sam shu ha kana. 1991. Oi, Dora. Oi, update eh, 78 1, 78 1, 2 2 2 1. My God, kane Makhar ka ïa, ayu le, ka ïa poi. Heroic ka ïa poi Grandmaster, ka ïa don ha guild jong YouTuber ba heh, ba heh le kine. Already sent you a friend request, okay? Ada pesan mo. You don't know Hindi? I'm really sorry. I know little bit. I understand only little bit, like, 10% out of 100 maybe. Tei bor sla, kumno phi long? Ani katno minit nga mut ban shu stream kai, nga poi stream katno minit, ani ïoh kamai i saw, ïoh kamai i 80 tyngka le. La kam kai. Ka temo. Ai ta marki le. Chish eh, ami nga stream kai, nga stream kai le. Will you be my girlfriend? Only if you come to Meghalaya. Ah, kam kai nga mut stream kai le. Katno kynta, katno minit ka ïaid ka stream kam tip le, kamai 80 tyngka na ni lit thait nga. Dora. Oi. Phong na kumba phong na kai, balei ym phong tu. Ah, ta, ta, ta. Ji la. Yo, ha kai ym don patlun jrong la te, ba mynta ym don pyrjong shuh ong ta ka daw. Can I get your WhatsApp number? Yeah, it is in the description, that GPay number, it's a WhatsApp number. It's in the description. Mobile. Mobile ha kai u ong phin sa pynleh tournament ne? Hooid, kam da heh pat phi namar ba nga dang shu sdang te nga mut pynleh da kaba rit ka biang hi mo, 200 bai rung ïoh pat la ïoh 3000 tharai. Biang, biang, ka biang. Mo. Namar dang shu sdang te phi. Ai ke nga join bad ka team u ha kai tharai. Ah, biang, biang hi. Te ka don kawei ka CS, kawei pat de jong ka BR. Hooid. Katjuh hi ka bai rung. Oh, em, ka bai rung kam dei katjuh. I think ka bai rung jong ka CS ka dei 400 dei. Na kumno na ngam tip shuh re. Ka kine nong pynïaid CS, ka CS nga khlem pynïaid, nga ka BR nga pynïaid, nga ka CS te nga shu ïarap. I love you, I love you two, I love you three, I love you four. Thank you so much, ini. 310884, apa ngan check ni ID jong ini bhai. 310884. 79955. Habibi, Habibi, Habibi. Nga la dep send friend request mo. Oh my God, ani leh poi master. Ake phi dei rang gameplay nga tharai 55 level, to level doesn't matter. But according to me, te ka level ka matters hi, level matters according to me because 40 te dang lah hi ban hack, tangba India pat la poi 50, i dei player ba pro ha. Nga tharai it's your second ID maybe. Do you love me? Oh, I love all my subscribers. Yes, I love all of you. Chisak JR, hello, welcome to my stream. How are you? How are you doing? Shaei kumto ngi la poi 24 total views, okay. Kito ba ong ban ïoh ba wad ïa WhatsApp number, u don hapoh ka description mo. U don hapoh ka description, u dei to GPay number. Te kiba kwah ban join ha ka group WhatsApp ruh ka don ka group WhatsApp. There is a WhatsApp group if you want to join. But you are not allowed to spam over there, okay? You have to post only the important points, important notes. Maybe you can share only your Free Fire link or Free Fire channel. Yeah. 400 pha klet ta pha tmo lem no. 400 hooid bai rung jong ka CS. 400 bai rung jong CS, 200 jong ka rank. Shna da notice hooid, shna da notice. Ngan sa post hapoh ka community. Balei phi ong? Meban? Kwah lehkai 1K. Mano? One game. One game, oh, 1K. Eh, dat man. Na jingshong mai. Dei re na ei na ei ruh. Ai bichi kick na jingshong. Ani heavy ha leh 1K dei. Goi i ma leh peit tang ki lama shuwa ruh. Khanya. Ai ki don ki player heavy suda ni tang nga hi baduk. Post peit kein thar thar hooid ngan sa post mynta te ngi dang shu ïoh shu online tang ban shu check ïa ka YouTube. Attack nga la poi hla hangne nga mut shu phah check tang ïa phi marwei mynne nga poi hla hangne. La goi ai no hangne to am tan 1K sha re. Ai hangne wot. Peit emote jong ngi, emote, peit ki emote jong ngi te. Ani, emote ïoh ei ta. Ah, kam kai le. Ani. Sa kale kale. Ah, sa kale kale, balei sa kale kale. Where are we? Dora bot. Mano ini Jioli? Jioli Kharumnuid. Attack mano ini? Let's complete 12K subscribers this week, okay? Let's complete 12K subscriber this week. Ready, wan game long pha wan kiar temo. Hui, sa stream shibit ho, oi, sa stream shibit pha attack nga ri la shu heh ni ah ne bla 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 le. Second do no shibit kata mo nga shu ka check ka stream ka la ïaid ka 1 minute ka stream. La, ka 1 minute ka ïaid ka stream, ngam tip hi re ban check na ei kata ruh ngan hap ban check nangne tharai amo ndian. Nang tu fit tharai. Oh, ka la ïaid 26. Okay, sa 4 minute pha attack. Pynpoi sndon shiteng kynta. Jish ïa kam kai le nga mut shu check ka ïu phi. Ka stream set up tu mano poi heh nia pynban hangne. Harley don shi ei le empat mjoi isho. Tip ti la sha kidnap nga sngew bana sha kidnap le itu. Heavy palat te ka daw. Heavy palat ong sha kidnap le sha ra shi ei shi ei. Mo attack. Dei ong attack. Off noh stream shit ja noh shwa. Em ngi ta ba sa para ba heh te em lei lei de ta shit ngi shit ïa bam sndon shibit. Shit 7 baje bam 10 ruh dang namar da shit dang mynta pat ba shit dang khyndiat ong ka ja noh. Ki wan ker le kai bad to Zayan Messi. Cute. Thanks for coming on stream. Love you all. Okay, thank you so much for attack nubot. Hello boy, VPP. Mano ini hello? He he, ei, ym dei he, hello. Kane ka UM nga mut ban ong kumne. Kane ka PC jong nga ka lag bha te le kai game ta ki por. Ngam tip re, nga dang shu install mynnin, nga la kulmar khlieh i thlim, nga ong ngan leh da u BlueStacks aïu, ngam tip shuh da u version aïu kham best. Finally nga ïoh ban leh kai da u BlueStacks 5, tang ba tip shuh. Ih, ha, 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 ha. Poi level aïu la, to ga guild phi? Tip level aïu. Don player shuh hapoh guild ngi. Don tang ki aïu. Tang ki legend suda, ki bym khih shuh, sdang lano lano da bom shi tyrnem ruh ym khih re, tu te tharai. Ma. Add to ID jong i Bah Kohnok, okay to. Ngan add sa uto, da dep ngan off noh ka stream mo, ngin sa ïakynduh shibit da miet, shibit da miet ngin sa stream shibit te thias. Haduh ban da la jlep sa ka stream shibit da miet ngan stream. 2500, 2590. 90. Paduh, shim paduh, nga la add ïa phi. La dep add ma paduh. Ani da ka la ïa poi ma star ïarap pyn aïu, mano bad pynlehkai na account jong nga, pynpoi lem tang ha heroic no jong ka. Aïu, nga thait te ban lehkai CS, nga ïakynduh tang pro pro ïa lade ba nga bot ta sam ta ka daw. Oi, for flag 1 million gamar. Ha, ap at nga, ap at bad nga. Kumno nga don hapoh squad kumne ruh poi uni u nong invite hangne lyngngung shi lyngngung. Ah, la long phi mynta da don shwei shu. Ta ka daw. Te leh kumne, sa ïakynduh noh shibit kata, paduh, paduh nubot nubot. Sa ïakynduh noh shibit da miet kata mo, mynta nga shu plie te phi, nga shu kwah check ka long ne kam long, ïoh lehse ka dum ka stream ka shai ka clear kam clear mo, mynta te la sngewthuh te ka biang em phi ong baroh. Ha, te best eh, sa ïakynduh shibit sa ïalehkai CSR mo. Nga lei dang shapoh, aïu leh silver. Okay, to, bye bye. Bye. Okay guys, I'm gonna off the stream now because this one is just for checking. Then I'll see you evening time. Evening time too I will stream, okay? So we will play evening time and we will play with CSR. I think so. I'm gonna give you guys with team code, and two of my friends are already there. I will give one player with team code, then you can join and play, okay? So I'm the leader of the pack. Love you all. Thank you so much for supporting me. I'm the leader of the pack. And thank you so much, Bah Naruto, itu ba ai super chat. Thank you, thank you very much. I'm the leader of the pack. Okay, see you later. Bye bye.